Halo, halo Mbak. Đi bên ông. Halo sir, halo halo. Halo Mbak. Yowanti. Lại đập phải đốt cái ấy mà nè. Lightly nga jeng pensai phimo sepangga vede tuki formula. Don jikran sepang jongki tuki formula. Dan jeng kwa jekeli lawan keli. Lawan keli. Pajawan lut rumah. Hai. Ye Griffith long hi ban kle da ai lang bot starter. Ba uni Griffith long hi da ai ngi kham ai long hi là đang ngi kham ai tang starter em hab ai lang itu hab ai lang bot starter tang nakai ka daw ba sara kalaun ai tu Griffith marba Griffith di babun hau putin di gibam khendiat lu kau putin kilayo beki kun sniang de takadaw ba sakalawan ai Griffith. Em cầm dan ra cầm da ngat hat na baru ladon saya tuang ladon saya penusa trekam kham ki mineral make sure kam kta ya ka ko kya em cầm dan ra kata ka su dan khndiat kan sai ta bawa kata kam da dan than kita ki jenge namar ba uladon saya mil pa tu mira make sure datang kalat jenge da ong ma hadu kata rum da ong than ra sakawi mira make sure udon ka jing sma ubi ho pikle lang ki jembam kawan ka jing sma ubi re dadi bai mira make sure long ka kham yarap don na pedang jong hi bala chat ai Griffith hai ba
wan biang hiya sngo usul yang ah ya sngo mga karen ya biang hiba wan biang oke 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 nga menem sngi kamyo one life ra ah jur haslap mene sngi di takadaw kamyo one life hila ban kli sepang itu formula bangal aji kai mene lai teli nga depan sai sepang itu ki formula hila ban kli sibet ndalai apoi lut haju pat la janjar ban mata kadang yo lat hi ban kli kendalai apoi lut baro sibet pat la janjar ban komen ni phi ban sai phi sepang katu sayo jeng tip lut mata dang ai training bai tang sepang gi ban badai ka formula ka ban ai bam boro ka sapin sayo jeng lembar de ki video pin yo jeng hikai sepang ban ai bam ru kar kom ai bam ko de ba nongkong apa ju ai ke fil ha ngan batai phi sorry ngan batai phi ba cricket ya haba lada giri na mata sniang di do kabiang ma ban ai de phi ong de khun sniang phin ai cricket ka long man ga jing du nong mar ba rem palat cricket da no poi spa pho e thrai maximum da phi thit na yo wasna company poi hadu aspa spa arpho poi thrai rem ha kakurut kakuloi ha ba lada phi ai u cricket ban penekam cricket hap tip nang ban khen malantat de komai malong barem te nongrep bastat nongrep botip phipet kat kum garkom phila banai tang si sau lai tio sau tu yong tu nai ap ra hadu ar banai lada dei ti siang hi bo ong mole fatning phi phila banai cricket hadu ar banai ru marka kloi bha korkom kiu go growth ye ki siang 100 kilo don cricket si spa khnai pho ar spa khnai pho am dei sibu lada lut san pho kilo ki jungbam dap hi tharai ar banai ha uwei siang bu lada ai lut san pho kuji ujung bam dap hi kalau kom ai bam sa ai jeng khen kadang ya kadi tading sangat lut kita bro nang yo jeng kai lut wei siang kan no kilo bam sa yo jeng kai lut ba wan pen hun
sibuk lada lut san phokiji tu jengbam dap hi tharai arbanai hawei sniang dap fi isapang karkom bam kanu kin bam sniang sayo jeng hikai lut kerannya gitu ki kabangala sapi bala ajing hikai gitu formula lightly kowe griffith kowe ka r ritiu I kowe ka ritiu y ndai ngala ajing hikai pila ang keran gitu ba sadin ka sa dangjrong ka ajing hikai phi ka training Phoenixson botu kambiang ba sna piglet ne powder kaju hi ba lada pi powder ne pi pilet lu kasong kaju nama da pisna pilet hiap khle hi ham mix lupa itu jungbam sa pilet te kasong ka bor jong phi nama sen ba pisna pilet ke bilai kan kiu phi ke bilai unukong lada don tiki transformer ki ba rit bam kot bor itu mesin le kalau wan rak pemban jinge mom lakit itu ka pilet mesin kibon kinong rap bala syami kata ki thit pilet mesin dalam kata kamlong kam ba kamla kiu tu kamla kit ka transformer bodon ha ka jaka lagi habakot ki thit do tu generator dam nong ta pada finsiam ba generator u bam pala ikaum phniang na mata sniang syodo ka formula ka ba kumnu sar ka ba kampiang yawan ki ding do yawan ki katu sa laisi sngi thrai phinsiyo jing hikai monday tuesday thrai kadon bai tang sapang jong ki sniang di do ka jinglut ka long ko duna ngasa ai taning sapang wade itu kat kum ka jingyo ki mar ka badan hapi long kita ngiap pendong kam kenang bat kan hiar ka dor ka nombun ka jinglut da kani ka formula ka ba phi review global finisher bat so umdon kam siing rumbai mo oi ketu na mata bon sacrifice ya kan ni ka jenglut ha jengbam sekalam poim tu wala katar udon soya tang khendiat am ai than siboni u ngatarai fikran jika ritiu ai mat ritiu ai kaduna bhayu kadon ya ritiu ai fikran yo soviet nga kham ai ra yu ai dan kini pula baki ai global share bersum dan kam siing rumbai moga fikran yang tu ka asku ipi karitio ai man explain ya ka tu padau la khlan ha tu jumbam khlan ha u ritiu wai ai mdan da ha ritiu wai mdan da ka kini ki ni pat pi pe ye ka protein kembang ala batai pi ki video ba khmat pe ye ka jingbun be ki protein kembang pi bau uni u soya don amino acid buat upun sai kamet namar hani pada ula don kutung tu kutung pat on trikam ka jaka jungu soya nir formula BTU y kalong bobiang ba ngala ai sisin tong ba ngasem jengthut no ba udon kutung abadon kutung gini kiskan ong kibun ha bopoi ha po fam ni te kadau nga khamyo ai pendap ga hadu mendakut ya tu sniang ladang ai krifit hadu kanu simpor ban he ujingri Nyoki haba ai krifit ka kham kloi ka namar ka yakitu sniang kim judu ban bam yakitu putin long ka putin ka yo bet man la ka bakidi yakitu
Namar ha u Griffith filau don u kedut ka mil replacement filau ni kedut ka gurut ka kloi ban he sapang bantes yuni dengan 4 jutas nomor ba 4 poi u granot nganang paun ra delapoi granot tu mengala atas u Griffith nomor ba Griffith pan pindong pindi kon seniang tu kan penduk pemani pi nomor ka dihap su ka jengkia met dong seniang bat ut ka dor ba PDP lada PD de kador bahe pada nda poi stiki be pada gitu kimla pembiang bam tu long kam dan jumut la tikitin dam kenaro na try ha ar banai da ai Griffith dong poi be lai po kilo poi be dikenal da pi ai Griffith hakini ki lai banai tu lai po da tin wan be maru Griffith u dong kamen ai nang ar banai long ar banai duna si RTO kadai ar banai duna RTO ta jung bam bro hadam basmak tung la ban he sia kloi kisnya udan Putin never give up jimbam dei be Putin bum dan jeng dei bat no ro kasu pher dei tang jing sma kutung ha pia ki jimbam budan kutung kham sma ba jimbam lamba ka jing sma palat tu kutung ki skan ni khlanya ha ban poi apo pham semut poi pham pada seniang pa ka thut mar da dei bo dan jing mong ka met jing seniang ki le ban kha peleng tu jika bomong dan nong ta pada sa hap ngia sumar pat nam ta di san babam skamet gi seniang kajing kai phi barbol ayo be ngai kai ki Putin umder ban khle ubat ru kam dan jumut de khle kat bu ba long ru kat ba yo kam dan jing thut re tong ba phi pet be ka Putin kan no gadan ka Putin hiap te ban khai ni Putin semba pher kor kum kre ka jing sma jung bam ru ka wan ka jing la ka jong kor kom sma Phoenixon boleh delete pat boleh delete Phoenix boleh ba kani gariu hadem podar ka poi Putin tang kaduna te tu khalai ken khalai persen by aku ar kat nun wan antung ken ye pi mom pe ba Phoenix ketua company la puni be ba kami Putin kata la peman shot kot ipi ngakwa upin ken ni ko phang ba de jong tu ngan pen pe ipi unta ka jingkli jong pi kawan ar kilo mes we hadam dai ngan ai persen by khat lai 2.86 phila ban pe ki mobile jong pi lamba ki calculator ba Nixon tu Putin kadon Putin R.86 ke Putin jong uru hadam haka Griffith Fedison
Kublai Friday katu pide ben khen nga ailat katu ben khen ye khen namar nga saites ka ni ka trending jongi nga saites phi yele ben khen tu balai phimsna tang kau iwe I formula na banta sa nda phila ai frenik nda phila ai ya ka nda phila ai la sedang ben sna jongbam laji lejong phisa sung thu don ko por ba kurdu e jongbam ni hapai de ko we pat kar kom sna ka lembagi formula Namal starter ong ni thu phi frenik ni hapek be ka putien da kam dan jengbut phi khle ban no ro kam kong ka di putien sen ba ko putien jongbam lo nang kyu song ka jingdang ban khen jung phi ban sna jung phi da phi kwa pentat dor ro la tang ba putien de ben biang de melang pura balai phimsna ba kane from radio ai kamlong ban mix lang ban u khau set la ka jong pat kut da training ba sa sa explain phang kata ba yo I katu ban phi pet ya ka protein ba ka jing khen jong phi nga ada batai phi ba protein ba de kam ban ai gi snyang phi ai ke kam da jung pher ba yo I ko kongsan de protein da phila tip ban sna protein dan kam dan jung mut chra kan formula ba gai phi phin sna hi kat kum ka jing yo tiar jong phi de phi don tiar tang lai teli phiap le kata hi tang protein de mun don keli never ka ngaju besa da ki ja ba tam bat ki snyang ki sngai tang ba ki slem he ki slem ba Islam bat ska bun sa ka pang bun ka he ba bun pang tu dei na protein dan ko por ba ka biang ka protein gi yo pi ai ki tu ki kum ki tu jaj ba pi ai mo phi dan ko por ba ki protein biang dan ko por ka biang ka protein dia sung do sir ka phliang ka long la dan ki ai kisnya phliang ba do ba yuan ki connection nga wat tang tip sa phang nga kusawa contain protein lai
wat tip sapang sawa contain protein. Kabiang bha labdan kum kita jaj jungthung kabiang bha namal ki jungthung ba frenik son ki jungthung lamba de ki jungthung ba don happy ki wanra ka jung yo nong ipi ki biang bha po group ngasa share we ding ba don ni ka tu sembai jong u don ka protein ka ba si life pra persen ngasa share ipi sepang tu jungthung de udeng phila ban yo sembai da ka ba su online ni kitu ki sembai ngatrai ni sembai jong ni ba piong pi u kan ka sowa mo phila ban share ru lada ki yo sembai phidan sembai phi da phidan phila ban share lang skiwe kalong ka jing montoi phi bad ki para nong rep baro connection pothu pandin panding la long ka bi bakla phi nai tu sni jong panding tla amen la ma pha panding rex ai rei na kali namar nga shuya snow brio mar ya snow nak brio kutu long sar ka ba kumlo pat ju ai rei kali namar nga shuya snow na kibrio hatu kalong sar bat kabakum nu kampiang nga kham stu tam priang bong phi panding biang panding damo panding mi hap sata ba frenek hap we hap nya penjade bekodor panding te jingrem te rem ha kami hap ro banai sniang panding lai pho tung ka pen thit kan ni jrong si phot de pi ai ki tu kamut la kala ai la đăng kêu có bài băm man pun hun senyang jonga kimlin ban bam da ki jembam ke ba set lada kompini da jembam ki bam hitarai kibuan ki paranong rap ki wan sim na po farm nga ki wan sim sim kon senyang ma ki ai bam jabo kat bayo ki ai ja hotel ki ja ai ki bam be ki he amju ai tang ma kham slem ban he ki senyang bara nanga hi ki landres ba ai ki tu ki ja batam kentai tu batam na po dukan ai ki slem he ba wan pun hun lada ngi set ne ka de phi khen tu bai ding ka bai set yung phi ka la buon pha lada phi khen bai set bai ding tu ka bai sngi tu nai khen da bro sngi khen tang da kanta ru kon no phi song ban up itu ji ba ba phi set khen da kanta lamba ka bai nong sngi yung phi sa di bai kan poi kan no bai nong sngi phi ha kish kanta ba frenek ka bai dai phang tu funding ang phi phila ban sek na website menta kan juk ai ka basuk ba ngathrai funding banai hap that ibat hap khiang ngala sai sngo ko ne ba kli phi lai sngo dang ba hap bakala nga hap that de ban khiang de ban long podari u hatap sayo ka protein ka ba phi ong kan no tu lai pho 100% dai sayo e ka tu ba frenek wat jin tip ban lamba ki di website phin sa song thu sa tip phang ga bai dai ki ni ki room triat
kisniang ba wan penhun kat ba pi ai ki hun ba kata ki habam hi kawin ong ipi lada pi la ai dry fit lei long la ban clear ban bam ga ja ba ai ma pi kini da minut ba da ai jeng bam finisher kisniang ban pengkha kang kapurtin jong u finisher ka duna ba kini dei ta ka daw ba ki kamla ban kentiu ka grut ye gi dia tu kesniang bun bakiyap no ki khun nomor bam kot kapurtin jong u finisher ka poisi maximum ka 100% den ta ka daw khat sau rum dei da thai khat ar mat kala ban heru jembam basna hi ta la ban kiu ka purtin dei jembam ba ong phina dukan ta phinum yo re ka purtin ba pura kesniang jonga kamlin ban bam da view message kia bun member mo kia bun ngalani kam yo pe da kan nut kia dan blessing ding hai ba wanyang wan penhun hello sir kadai po dan sniang santali dang bam marwe hak thu bam da kitin lut bam lut bha kading ka de na banta pengiyele kumta ta kadaw ka sniang buwan be na bar ki khlan ka buwan be na bar ka ki jingri ki sniang ba ban so do hakani ka jala jungi mar islam ha bangi sniang ni ab be da ka snam ta kadaw ka kabni ka dry fit ka don hi ka formula ka ba phila banai be itu ki jungthong ki badan happy hi bat ki we sphang ka tu formula ang sai jing hi kai ngama ki dei be tang jong ta jong u sniang so do mdei ban ai sniang ba mut kha ne ban bu sambai pen se yo jing hi kai sphang ka tu formula da ai jur pat ya ki sniang bat kle lang bat jing bam long le amba kalong kan don ka formula la ka jong hi ba phila ban ai ki jur ka dor kolong khamduna ngan sai jing hi kai sphang ka tu ka be dei phila ban kle bat pasor lani ki ja ba phiyo lani ki ki juru Messi fan sir lada ai jing bam ba phi batai khat nu thrai ke jing yo nong lada ni dis nyang shodo kan yo nong song ka jing ai bam jing phi ai kum no tu phi bot lem kat kum kar ko ba dei ban ai kini jing bam dre fit
don ki para nong rep bawang tang ba day dry fit ki ice puas niang dakin puwa ka protein kala aduna sa palat idon ru ki nong rep ngala sa ikren ba ong ba hadu benadi sniang ki paju ice kilo jumbam ti bahana rukom kadon ke schedule ben ai jumbam ki sniang Sepang ke schedule ng sabatay hapo training him dradap batay lo sepang ki formula bro sengat sa sedang ban batay fi sepang ke schedule ban ai bam ki sniang kumno fi day ban ai andong sa kaway ba daminat karkom ai ti juhur kandon habab ni ai kini dry fit ti juhur dem don bai kat kum ka kantinti kamut ka hab don bai da jing tho ndai ru chu ai sa bapalat ru kandan da jing tho sayo jing kai sepang ka tu pila ban kli sepang ka tu ka ba ai mala pila yo jing kai kini formula lai tli sau tli formula mala batai sepang bade jing bam na thalai ni kwat kala dan lupa pi pet hanu kanu ka rukom pi kwa ban tempat sang tu hilang kli itu kan kham sai ba nang dan jikli kalau ngabasok hala dangi ai jeng bam dry fit nama ba ngila ban be iki kam kiwe de sapang ka bade ban ai bam ka kloi ba da kong no 1 minute la dep kam ban ai bam kadang slam man pungkhuit sem man sai sem dong be kam shwe dang yo ko por ba ai jeng bam dry fit lang khoi ai da wai yu ba yang kateng yu da wai sinyang jeng ban krau mati la sngo du nong palat ba yo su ban training bat visa okay balay kada sadon biang kaway por Nixon ha kajaka jong drive blood mil long ni em ban ai kasnam masi are bab re de kata pila ban text phonik ba phonik man hakani long ban ikran pila ban ai personal yang nomor kadan ka processing chapang ka tu jingkli jong pi mo ba phonik son kadon ka kam ba hable damata ban pelong itu ka blood meal ujung bam ban kle hanim long ban batai we jung bam ba biang na ban ta kisnyang pungkha ba snyang pungkha do de so fit hab ai
ba karpat celah dem nai sufit igi sniang wa pun khon ka protein ka ba shispa nrupho ka protein dei bendon jawan ki ding do ngari khalai tlik sniang ka bampor yang nga porot snem tang ban khui ba ka mi nong rep ta he saksi bai stang ka we galat hi phni sna hi jung bam jung lo jong tang kata hi galat ka ban wan ra jung mutoi hi lamba da gitu gitiar ki ba don hapi ngin penong kam la da don kinu kinuru ngin pelong kam yu bani khle lang bar ki we khnang ba ki sniang kin kiu wud wud ye jing he kumbang ala batai phi na du nong kong hi ngai kai phi ki protein bai protein dei bo khong san sila ang klisyo dong don ye ban kli mat ki duna mambar mat ai sam thia tharai ki bun mambar mo ngalani kamla ban i kini dam mai not kladon tu kalis se jung mustard ki kano ko protein ni da minot pidan mam pidai mambar jong ka training mo okay lai pu ar ngut lai biang lai pu ar mustard cake udon si lai pu pra persen don ka growth protein hu mustard cake pat ban ai bun than ni sniang umlong kam tre bam ka sniang de yai maximum bai kat kun jing sem ka jing wat punya jing ni sem bau mustard cake umlong ban ai si bun nomor long sat salau kum nora kam thlia sniang ban bam yu mustard cake jawan ki ding do ndang ala de baro sniang khain bai ngasi kami raba lada pisna hi jing bam kan mi da pisna hi jing bam kan mi kata jing e jong phi ngal la da mat kata ngali ba ka jing pisisya ngala pisisya phi apo ka kani ka jaka training bangala pisisya bangala sa ta sun haki neki jing bam ba pensuk nong rep ngi hapan stom hi la di hawat di long ki basampang hawat jing tep na tu ne khanang ban kan ra jing to ngi no pinsiong da ka ba ai be da ka ba pensuk phi da ka bom long kan dan ni em ka kus ban kai ban dem eh
kata tekam nang rabun ong fi namar so tan pas pulukai tang kapur yawan ki tang lai phongut baro bat khan reu ki balai biang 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 snap dok kha de phai bat de dei tu phila banai extra ban ong khenya protein kam dam ye dei ro tu snap dok kha phila banai extra ban ong ban penye dei ba ka protein long ra la phi ai jong ba mai be maximum na phi kwa ai kita snap dok kha phila ai ban ai extra ngathrai ka snap dok kha don bunjai don ka bajem don ka e ru wan pun hun sar ngamut kli ka ni snap dok kha living consider kwa ban tip ka schedule vaccine bat medicine na ban tagi sniang hoi ba phila ban kantang enga po whatsapp personal ngan safa ip glis hapo kani ka channel jongar ka nga tharai la ai glis phila ban screenshot na tu nani download ngala post se phang ka baidi jongka vaccine bat ka deworming Ijumba mahapapi ai David di tang kita hi baka kongsan vaksin bat deworming kiwi chang ngam tharai su phinyo ka ka jungpang kijunge kami pisa mat makapor la da pi ai kini ki David ba ai ki phimnong ngat su kita kijing hitom ba pi ai siam laki senang si support claim best David YouTuber one claim set support claim kambes da ai bat kum tuba one claim da set papre yo ba temi lendo lada online yakin yo ni em yo ni mere musor yo ngasafa kaling jung uru ndai long barem palat poi dor hadu isi spa nyopo prapo don wasau spa ru dor jung long barem ha u mere musor one phai huwa kum kino formula ba he kloi snyang phipet bai kai yo protein ba ngadu nung kong ai kai phi protein bai ban khen phipet ka protein kadang bun protein kata nang biang jumbam kloi ban he sen ba bun ka protein ka jinglut bai jumbam kan nang kiu ma ki protein di khan sen bala kiu protein ka raw material gi nang kiu kabai dei phang mi mik sor nga sa share ka link ba phila on page phila ban yo kum ha Flipkart Amazon atu ka dei ka jing sha ba ki snyang F1 kam long su bang cross na banta ka farm kalong dang ba phi dang kam bat u ini mano ne bakli tu ne ba finik ai bha la explain bha kli jing kli jung bam sa dos atu ka dei jing sha ba ka tu F1 dang kam senrang kam puyur pa u F1 ka padan jing thot res phang building ka F3 kladon jing thot subuh kombode F1 phi ka sniang no sambai phi wat yu puyur pade ki khun next part kin sawan biang ya jinglong puyur hi jungki ai de fit ne khublei ba hoi nga ai de fit khublei living kuas mal banyang ngapat nga ai tang sona pik fit botcom ba dosem ta ngas ngau biang sa
biang hi tang da dan kapor pio biang don kapor bang biang ban compare begitu ngam na compare nama mga kadan ka jipsya nangaru ba don nga itu ki wiwi jumba mga lade bailut lade teslut happy be ika wigin hata pin sa syam bagi jumle tu jumbam ja pisar teks la klet pan sngap ya ka wi matai dei ban use no u apps minen ban yo kan bai dan ki para ki bamtip dei tika daw syam sutam ha ban penokam itu apps ang sapay dang watlat itu zoom ulong no ang sale na do zoom na sa kunay bakan kraw ba ada ai da ini bahe putin yakisnyang sodo katno benai yangi la undi ki makanus yo nong wis nyang kajing yo nong pis nyang song kayo la biang kayo tu yo nong biang kayo tu chanun yo nong kayo mutam nang matai ko mi pis tu slong tang tang a sngo si aspa san pho dem tang a sngo muta la aspa ar pho ngam no na kanang hiar gedor sin wan mar na bar kan hiar gedor sin wan ki nyang na bar di trok he na mut ka kayo jong pi ki lokal la yap be bahe protein dan ka we ga kam kloi ban he ki snyang kloi ha ban kintiu kemet kiki kan ram da ai ya ki snyang da ki jingbam bala expired date ka ba bread na dukan ka bahan em hiyo ti skin disease kisami tu kinyang na pi ai tu ki kitu ki bala expert jimbam dei ba ke pinsem ba kisadyo skin disease kisami basaw tik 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 semet kasnyang bayong pila banum i bha re snyang ba le shai bha ki thu bha ki mi tu ba e tu basaw kin mi yo allergy sama mi allergy ka jing kiu jing he kan penduna sapang kiwis bakumnu kiwis nangkam mentip chu e umlang ra nangkam mentip ta kiwis jung piu dei bakumnu ba na ai kini bam Edison no kiji ba di dasnyang kesnyang mata donador hasne amat ka poisi spa propho na mno na mata namalani kalik kamar spida isnyang na kijimbam na kinimnu boyo sapi kawan bet dengan ni jaka jonga kajing sya kata nani na nga katat ka dosnyang jumbam ro khamtat kumbang apun khenyi pi tu jumbam hanga ka nangyo khamtat su ban itu kam sangdor ka tu ba eh kanu poidor satu ba fidi cikilo snyang jadi oke ba khong sedir tu jumbam kisadan la adap ketening sadan bandi po grup kin sa pau mano modi ko mo batai phi ba ki jumbam ke dan kila dan lupa ha jela jongi hi
kamday sabar mo hapo jala jung ila dan lupa jembam sulong no bakai jengai andre sapang baide trai hapo grup hi kini ba sade wa tumpoy education nong se kiskop kambha de set ne kambha de ba iPad dang pha ban iPad kalalat ban khati kapur jong pi kambam su kapur pi lawan te saman ki aspa arpho despi dang biang ba godor sanga kampoi re kapoi si spa prapho menda sekilo sepang bade jumbam hapo jentia kindon ha sora kindon kat kumje sngo jonga hanong ston kindon bande kilometer sepang bon khle itu jumbam ba phio training unai sa ngan sapet de jumpa kublai ba long khoi Messi fan ser jaj sniang ayu ba he kloi no sniang ka don kata he kloi da biang jumbam sulong bakit katam kilo do khandiat an sapa kan resipi sapang hapo group badai sapang itu gi sniang nada biang ki putin ki khawang ye katuka jing kat kum katuka list bangalap ngan pha ipi po group mar mata kadang don ketening takadang empat penjan gitu wijaj ngan fokus be sapang ketening la ada patu bio jing tip sapang katai badai jangka jing kisniang ba kloi bingkiu grot na karpat ri borok ki membaru dalong bala na yetek sapo group ai be kan lek chwa tu jing hikai ga training jong ka formula jing bam dep nok tu phila ban ya kli ban ai be kan lek ai chwa tu na khnang ban pun thot ye ki we ka we dei spang ki jing bam ai sayo jing tip hadin man la jan dep ka training mar ki formula ki idang pun ha bedang sa mta ya kitu formula ba yo phi ha bada bo wala ai phi wala sen phi bro kin yo jing hikai lu belasung banyak tu jing bam kat kum ka formula bala dep batai kanu benai kapur ban kut tu jembam ba batai ngai phi tu yo hre ban yo stock ge udah fresh veg lani ula amil la sin ba wan lani amil la fresh veg kamar yo fresh veg yo ban stock depois phi ro tu formula ba si spa kilo de kanon pin kle si spa kilo de komat suang phi nga kini kisnem bala dep si spa kilo ka bam jembam singi senang bat finisher bat soviet ibam si spa kilo singi strong nong khoiser dan em senang kun jong pi durok jonga kila abun ba booking lupa ba living konsider sini rempalat jengbam kudris global sampai puji poy ajar snahi para snahi da pila snahi psi yuso sada kumdungan batai pi snahi
kle hi jong bam pia system hi nong re banong banyarap ke company phi bamla banlong tang gawe hi ba phin sna hi phin le hi kita nda phila atip be kata phi i tu we jala ya ndai ke jala gadi ni snyang ba bang tu borok le jum ke jum bam haka ni ka ai jong hi te jika ban yo nong ma phi tu la bam bit kitu ki nong ya ngot lai ngot ka bai nong ba de ban yo nong re bam ki tu ar ngot lai ngot ki ba de pe je ka tu ngam nom sei ka te re ka teng re song wet yo don jung wet pat ngala de ai ko dres ka tu ni por masem da long ra u sofit long bo biang ki we pat da bah na ma masem palat u startar jong o kudres long da bam har snyang smart tang nora ba living fidan hapo ka training dai ba living fidan hapo ka training dom no na em dan snail ra phi ba wan hun lang kam dan snail ra tang ga we phi hapo hapo sintek u khnang ban lai na ka le na ka ba sngem hapo sintek kawan pudai ban phin bu ha sintek dei tang iyo uro hadam yiki kuwe dan jikta yaki chapot yakini ki soya yakini kinuru dan jing e tang isiyo u ro hadam no kam ban ai ga jaka ban lai na ka le na ka sngem ro hadam dan jikta lada yo ka layar berga di sngem rai reng bok ang taryang kublai ba lada banga tip ba kuyo kublai ba ngai i mon mon ki formula ki ru hadam dan be long ni em ban please da uko trim ha keren ni frenik pila ban research te da ga research itu une u ba frenik une u ko jong phi u kerteng une u da pharan kam do kerteng tu pila ban pe website kan do don potin ban you jor u ro hadam phindam la ro hadam no kam baik namar don energy dan peklan bo de kesnyang ban compare ban num la ara nga i man la formula jong pi ro hadam dan baik long de em ban pes da ko ne u sala em lang re u ro hadam bu dong jong u hi maroi hakino kino jong bam ro phin i hakis yar na ki masina u ro hadam judu mar dei ba pen yo bor ba pen klan ya kamet jong ki pila ampun duna ndai bendu mlong ra bendu living om ngam dan sar milai ba milai give off di hospat long kum no ba never give up hidan hapo group nam no group training aspa lepo tang ba bande ba
ba frenek sapang uni u nga menta kemau ni kau di uberle ma pila ban syak uberle kat no don ka putin sakaway bagalong ba putin dalong than ban ai mar ba siyam ba penhiar isniang di tagadaw ban ai tlim turu ga ngiladep mat ikane lada ai tlim tu ka kai ek tlim tu isniang lada terlihat pada ka penhiar ba isniang di tagadaw lese lada sna pilet la benlong am tip hendai benong replace na benta u rohadam tak ba benlong u rohadam di ga jong uhi rohadam bersiamil di ga itu di bakong san ba pila ban i tu ka ri ka formula ai ba frenek hakatu pil i tang art jai la jai lorong ba tof ba jingbam hakatu li pila ban i tu isniang ro i dei ba pura ba haki sau banai KJP ba Putin formula review 1 starter kit Putin poi apa katsan ken ngami tang kandai sai langa kam poi arpway Putin ken me phi poi tang kandai okay ba asa so nga sa page ikata lesi don jumpa klaru porba dai nga tharai dai ban poi review ai dai okay nga sa sol kata okay ba never give up sampai pa next pan ka training mental marka training ka alay na marsteng ba frenek ngay iu ko dan kaju ka putin pi perslam persang ai mar ikata te kam nati bahare ikata ko wengi la dab ai sin bo yo pen her no dem tang ngim ju khampai khmat chrei u de hanul kom ngathrai ka dor ko nyeper ngam tikhnai phim num yo ka dor ko yo u yo ko mo yo ru hadam kamran ko thrai tang bang pe baro ki chung te chung phi gon chung te ne kan kan chung hi okay ba khublei ba living has dube hi bhai हम मेघालय से है नॉर्थ ईस्ट London show Frenek Niladon ko wi formula bang latte suko berli khod parang berli tang sisen ni nasim songa sim mu ram palat daga daw khampe churo su khamram ko ban yu ni we ban yu hadam
rồi hao đâm thay phi đăng yo si arpo tengkam tu ba teli ko ngam tharai pun yo arpo tam ko kadon kamil sini teli la teli kamil la bentit itu yang ba kita bala sem bukan her kamju kampai tan riu tiếp lẹ ni vai là no mi de welcome back ta da thaj one stream hai ne ong da want to up de bon bom song thu bom ya tiếp ten jar kin sadan ki ban sadi ba po group sejak jeng pensalut ke bedai cepat ka ada ba bre ni ba friendik senam tu lihat de yo ong boxing ni ba ketudan hi jumba dan formula ba sepang bendan phengat itu sweet potato jung hero unu nu phendan ke formula expert what about sweet potato okay Jepang mengat kitu jur pesat kandan ke formula ba friendik kandan ke formula jung tu katu formula bedai ban khle ban kitu gi ba yo ki jur gi kandan so ko wen ong ba friendik ke tiar ke ba pi kloi ben yo de ketap sna simba pi odar na ban de ke long ko benjar ha ki pa kador den ta kadau ke blan don lupa pi sup ha kumi kutung ru akat pat pi kutung ba ba pinwat na tu hi kamtat kador no odar na bar gan rem ngar nang bu stok e kutung rum long re mar ga don ju thut pai kutung sem hai don kim don ba de bun ba de kini ba jan jelangi bun ba de jong ba ga mai la ri ki don ti ba le training lang bangaru oh wat su wat kli lam ju ai ra ba protein formula review 1 pensai yang aku no ban khen ngami ka khandai okay ngan sa explain ha po ga training hi ba ke masa kenya pat eram ta tur kemudian teh na dapat ke em tu ai mah oh milay ba apo nga sa a tu jumpi de se nga kum bakla type nomor nga pa type hi khar em u kham le khar la tip hi ap song lang teng teng bakla ru wan type pa type po komputer de ta ka daw kum ta rem kutung de rem sini sanga sispa teng ka yo kutung nong ba bodang dang ro wal kata ngam persang ban wat na nga yo por mun ci yo da yo le se ngi na odar khambon tu yo kham duna doru nani ka than jonga thrai pijat sngo hi ka yo boni na bar lada pi la snabun no bijung bam ser men rap supply bat nga one hit hiru pila wan i welcome back
nan pensai phi ka phang ba de jung bam nga ro nga la ban bam ban bu jung bam hapo sulong ma ka stok ka wei jung e ka long ba ngam song hi ra mangang ngam la por nan pha song da ubar jela kan wan ra pat ka jung e phi hi ya ban long ta de dang phila be phi hi para nang rep da long bala phya bu I dukan ki bakot bor an mar ba dang abu nga dengar ngam song ron bu song da ubar jela hi phila ba living phila kan tak iwe po veterinary phang tu da wai vaccine pinsim kuma na bar kam long ra na mar kham tam vaccine ni ba long secure ha ba long de ban lek mar phi vaccine la da vaccine bei de big bo sat bu po fridge jika ba tha la da yo la air yo jing sai kum tu case new kham tam lu phin thit na pharmacy ka long high risk ha kidan ki blangat kata ru don we nong rap ba sat kit vaccine me na po pharmacy ndrei ba usam ba kam don kata kalat jangida mar ki vaccine di ben bu ba po barap po tha ndrei ben yo ka sekalian ne kas jing sai ba living penhun tumung kutung kutung sapi sang benda kani ai em ngam jule ra ba ngam jule ra itu le gitu mentoy ra mar ngim judan kitiar ra ku badang kam gi yong ngim don ra kitiar mentoy ra ni have research by kitiar badan hapi kare kani ka training ru bang ai phi ngahi kai phi ba kitiar bayo na phi badan hajan ni kita han pelong phin order lu na bar long ka ki udol kilka na he su udol kani ka training ngahi kai phi ban phin tip yu protein na ma kar kom khle na phin I nuksai phi ba de kar kom khle bun jai ru ka don la ujong hi protein banong kong yi sniang bri nai pi klem jubab ka wei ka jing li jonga na du ka no banai ngala bu stok la pi klem jubab ka wei na ka jing li jonga na du hadu ka no banai ngila ban stok yakini kilometer pinjo ai vet kilometer fila ban bu kat babu ru andrai ru hadam pinjo fresh vet nunju don stok ni ru apo stok nunju bu ru hadam kong ru hadam di bendon dikalat jing da yu hadam kam kloi ban sneu andrai ki kuwe kin don jekta ba frenik kabidai skop kabidai jong u ni u khao kini ki kum dan jeng ma da fibu kum noro ndrei uni u ru hadam ka don ka jing thot ba kim te uni ru hadam ka don ka jing thot u la da yo la yar yo ei ba frenik da frenik man bu dukan na sila na jubab no kam ai da ai dang bon ki mambar ba frenik ngala ni mi ira ki don no kin sadon ha jin tiaru tang ba kanu ko than ngam tip ra kin sapau hadin po group hi sapang ki raw material ban bu dukan po group kin sapau okay ba milir ba frenik
Dalong bala patan pila ban ai lang si pranong rep lada pikot bor. Kalong kejing mentoy yang ihi ki pranong rep kajela kanang bangin kata ngila ban kata ai market. Sen bang ngila kata ai ka market kam don jeng e ban kim don bor su ban penhial pen kiu ka bai kia kis dok seniang. Di seniang habi gede pipet bang idom ha teng ibang tak lu. Ini iba kadok seniang kayat kemju hi kador. Ndai yang i nong rep knyot. Pipet bahaya kata. Yang i kinong knyot kadok ba pitit pi na yo pade pinjo kaju hi kador kanum hiar kador. Kayat kemju. De dang ibun maha ta. Ba fenik pila ang kantak yang kador pinjo kador wholesale bet. De pikit kendiat nikit sibon ru lembah kerteng juga pinjo dor wholesale bet. Da village kador da village personal tu kan ngat try nomor musim itu kan kiudor u soya maklar nga. Nomor kidon ki bala katua ni gila lek. Ngai mengahi kalau keson da kilek pat tu ong dor da ko ki. Suresh kadam अरे भाई boleh भाई nan punon temung ngai fulai ngut love you सुरेश कहाँ से हो kam song ras surat tasngi angdan su kidan as ka wen ong pi kidan ki na kaliang chung pi hi bumbut bu dukan ni jumbam dei ki mole a nomor dengan kamai lat ki bikin le a nomor mata kidan si nriu nriu tuli mat kidan senyang pengkha ba wan hun lang ma ki senyang jonga mata ki lai temen lot gila don si don gola saus nem ko balai snem tam ga don mata lang le bu biang ki we oke ba blosing wanyang tiasuk ipiru menta la biang ga la success phang jumbam nut pen heru hak itu kisdam bala dap sha lo ne shulas kilka by bam by a la jong mlat chur tangga a ro chu bam los bet kini ki jumbam ba limit ki dol kat ba mon le kat ba mon ngi yap ngi nong rap teng teng podon mar phi ka dor hial spo por bom dor mar phi ka dor bum bum se jolong bet so ing ha nga hawai snem sakha si ai ka snyang nga mata lai snem ka la kha prasin lai snem prasin kha yang lang khoi ba punyo lang ye wei snyang
nanga jenjar penjo kawai nanga jenjar penjo wei penjo na asam nang mana asam kan riks pha nomor ka asam godan ka tu jengpang kaba penjat lang kinong rap bodan marjan ru ba strong khoi kan kata saus nem kan no kiji senang tengkha kam ji ala ban kiu sibun ba lakiu la hiar nama ka along bi kum ATM ka senang ka pengkha kaya sang thai tang si benai kala armet biang apa pitip bentrei api ai bam rakhiang deben hadin nyos ngi tu kala sim ka pa biang like pa biang ka ni pembiang bai jeng bambat kam nong kta rai ka met ka ba KG mo no living ka ai ka ba kham ka ai ka ba kham na banta jing pang tu sang thu ra ba living kasnya hadu san snem pila un pengkha nada biang kabam hadu san sien hadu san snem modong hau san sien hadu san snem pila pengkha snyang nada biang ki jengbam ada pembiang ka jengbam tentang snem ru la jenjar la rekho so palat ba living kebenukong on ong ip dei jengbam badan ke jengbam bayada na mata jempang turut kebenukong ni jengbam gatu potassium gadai tang galat jeng yadam nong hadu data rum tikinar bongkan pila penekam tu potassium ru pila banyo naga online ne po pharmacy jonggi breu pila banyo sepang u potassium boy dei pang isne do oke sao bang pa on na sai de one day insadan ki bandi tu material ha grup kin sami itu ban mudde ki material kanusin sha sisnem long ban pengkha kun kasnyang jonga laisin hau ju snem laisin ka kha subu kan sedang nadu Januari kan kha hadu poi Desember kala kha kala ngat laisin
dan kapur baka yo tangar sin ru dan kapur yo lai sin ru nan menang batai de kata tambah kena balai tegi yo bet mun si ong ipi baka senyang nga ngabingi ai David ta kumno tang si benai ke yo sang thai por bakari khun dan ta kalakit khun biang kam ris yang da dei bola don ke experience dei suk ba ka jeng suk de jenjar jenjar rembiang jembam berukong he setengah pang jenjar ne ya pang hai hai nunggu kai hapet te jengkli ba ga review ai ga khen jung i khat khandai ngambi em ta da bakla tat ku khar trai takadau tu gelis jong kiti membar air ya fil tu kerteng ubla tat ku no de dengar apsa tu melapor hai lại xong thiện đấy lại xong thiện membar Yubun hakiba ong ba ai training kiju ong bangi day ban bu ki pure breed nang ban kin lehe san kloy haba happy pat pi ong F1 ru F1 sunrang di way dem long pure da ai hai da phile amta mano tai bai ong i phi umta aku atip to ba ai jeng kai phi umta badai kum kita sam ngai ki durok ki lapoi bha po jentia ba kemiatip ki mi ro ki pure durok dan bigi tip dai la along kanyut po jentia ki di baslur ha bandra sampai po asam sephang durok ba kemiatip ra la na pitip pi across pi dai f1 across ba pure dong kam pure dong ta jong ta la da container sunrang na dong kam pure kan sawan ra biang sa jeng long pure pat aku atip ha ta ba ai tening pi nuadan ki arngut ki sentis ki ba shat ki thu khana lam ler pila ban puli ru ha ki website sephang badai ka building ba fenek kasuk bhai phi ban pe apa website da phi tip sang thu pharang sephang ke building la la dong kam pio pe imta phi ka ngat i building lot ke snyang kan ban lai nei building ki le amta na ka f1 pen poi se upior ai pa do we pat dem ai pat bos diem hanat is padan ra ki landres ki pior hanga menta kin sedan next year kan sawan ki pior ha ni ka not is landres ha po not is kan pajudon ki pior de ki f1 sudah penjo menta pada ngan sa ngala ban penjo ki pior da ka pa pensong kha f1 bat pra f1 kin sami ki pior kumba pra 4% ye de ta ka daw mla khi re char ha
jar ha de ta daw pisa hikai skor sa hikai lamler phite ngam yethu phi ba frenek kidan arngut ki basalle kumar hai jaka jong phis tu kantur sustaura yangar ki la persang hi tama kimla ra mar ngalong basam phang pule bai lembak ki website pinyo jing tip ha ba frenek phila un pe ha ki website sapang ki bidding jong sniang kumdo bedai benle lại xong tia ban lam long rum ba kum nun le ladak sniang kim bam bam ra dan ko puar bam bam dem slai pat dan kinong rap ong haba pang egi ai do wai im long rum tu dan ko puar ba tria bam sniang ndai rum slai ai lat adu ar singi le singi rum gam nam kita ra ndai da wai jule kumar ra itu wai ju tak kumar maru kai dan ka sai effect kumbat su ong hi phi ba kada wai bachna company ong nang ong re bolong gumno da long bala ipi sim da wai sim be da po veterinary ke badan la dan pagi ba research na tahu da wai ba frenik fidan durok mta good night ba Freddy la shai da ngam yo one life friend marga don kam ga singi bulai don program page ngandala kut la one spu zero trai Salong ba am tu di por ba pun ke seniang ong ba duna putin tu kam kot lut ban ai tu khot seniang te hapor pun lembal sopet ke lech met tu khon seniang por pun duna sangat im tam na ni ere kita khon seniang kum su ong pi dang suk tu bakha po suk ba ban sumar ban ri kar kom jomlong kamet ki sen khon seniang ki piang ba tu bakha pra po biang ba yok shero biang hi ham shero biang hi tu kumusuang ipi kaya sambay ni wa jupenday mitch tan re ki ai be kopi bamitip rai building ong takadaw yene building ran dati bitip ya building dai kan try ka jentia la dap basaw sudah try kaya ra alkil kan ini po asam ne ba ki kun snyang jonga dan lai posngi dan tang du lus tang nak e kadaw kimpoy kataw dan jengthut ba kombam mar ngai i ba lada kisyang ki kloy ban bam dai eh phila sha batay lamler ba frenik long ni am man cross daw durok ya kilach plak best ha dami kopi jong ki basaw khun tu ki khun basaw phi ai cross biang ya pure durok nakam tung ki khun jong ki atikna bakin wan kumba propo persen kin wan biang jong long durok lanik dong kam pure hi ki na from wan kala cha pure kat kum jing sha dan dak yong hao di le shao de wa
don bani kran mlong ra banai kran hera bahaya Gada pitip di building dai suk bhagin tap pure dah pamitip dah ta kadau supaya la ja nahi kemudian cha pli le subam jempang manusia jar khat nan batai phi ga buyos korti ka phang masa batai po ni channel dong ahi kumno bude bunle kumba kan sarong kidan katu ini bahajan kumbal 1,000 kilometer ki yo pang hanga kumnum yo kita pang bar biang gorkom seperti kita joki Manpan hawa dala ai bun khun ka rai kho bhangin le kumno dei le jungbam ba dei le jungbam bro biang jungbam kam yo ab rai kho sniang apor ba ka ri khun ka sniang ka bam hadu kumno sauspa la ban poi ga protein sen bam protein kam ha sibon ka sniang bari khun kam sibon ba wan wai phang ban ai cross yo dus ya udurok best plat u last plak de mar parai kopi bathia skor tikin sami ki kopi jong ki basau kani khon jong last plak nei ki sami basau demi basau pada tu khon basau pin ai cross biang yo durok pure biang the dan chance phi ban wan chaka pin wan biang ska jinglong pure durok pat dane phila ban ai do tu basau hi jong kalas blak phila ban ai da don kan thei pure jong ka durok kata don chance ma pin yo ya pure biang ka fast pin yo ka prapo hadin pin nang kiu la un voice one chakai spa ru kumi phi bari snyang hybrid yele ban pe i website pule i website dane phila ban follow itu ka kani ka aim tu ngadang chu step share ni sngi badap apa group pick progress phila ban follow tu ka ai jing hikai phang bade ka building ka ye korkom kumno phinle ka building pungwan saka pure akatur ka ai jing hikai phila an pule okay mile ra compare ra mental adon ai lusuk ha pengkelas khasi translation kemudian jeng ra tolong tangawai ba pihak pensongdor hi ba semapa translate kum tu pihak pensongdor hi nomor ba kay pair kum translate ne u AI
Mar ka jerong pa ka ketin kasiong ka yar pelat. Datang translate lu AI ko mar klik kai. Ketin nang wei tang sin lu ketin kasi ngi hap no arsin lai sin. Along good night na try đây. Okay ba vấn Sam thia gain la thangan ngai pada bam ra. Sekendu pula syai. Biang ong. Bahap. La syai try 4 baje try. Dangkam la syai. Sunday tu. Okay ba fenek mulai. Good night, good night. Good night baro atas kendu pula syai.